Bapinyo ia ki kubur man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Aktor bapau nam kabulewat Amitabh Bachchan bala YouTube ru kum Big B layo ban ring video pat buru ha Instagram page jong ya ga jingpau jong ki santli ki met beneng Mercury Venus Mars Jupiter ha ga arho pratarek uluber arhajar arfly labu ha Instagram ba ula ongru kano ka jing internet ban page ya santli ki met beneng ken pau berberhenti menta ka sngi ngai ba piru pinyo ya ga ne ga jing mi pau ba ga jing internet ubenai ha ki sau pesan sekon jong ka jing ring dur ka jong Nadu balapan mi ya ka video ha Instagram kala ya state palat hadu R.1 million kinong page bat san point R lak ki balai bat bun ki celebrity kala comment ya ka video ka jong ka actress bapau ka Bollywood ka Shilpa Shetty kala ong wow ka jing internet bat jing ipla sau pongut ki breu kala ong ba la pelong ya kiru ban kuat hit leng ba ki teleskop dan ru ki bongsar piring daga Samsung S23 bat bun ki video balaring da ki weru ki breu ya ga jingmi jog Mercury Venus Uranus Jupiter Mars bat ya ubanai kila buru wat haki social media baper